Mynhyndai eh, ha ri lum Khasi ba ïeit jong ngi, la im kawei ka briew ha kawei ka shnong rit. Kane ka briew ka don arngut ki khun kynthei. U kpa jong kine ki khynnah u la ïap noh mynba kine ki khynnah ki dang ïarit bha karta. Namar kata, u la ïeh khun swet ïa ki baroh arngut, tang bad ka kmie jong ki kaba pli. Kine baroh arngut ki la duh noh ïa ka jingïeit jong u kpa naduh ba ki dang khynnah khunlung. Ka kmie jong ki, haba ka la shong marwei katto katne snem, tang bad kita ki khun rit jong ka, ka la sngew saja ïa kata ka jinglong rangli jong ka. Katno ka sngew kordit marwei marwei, haba khlem u nongkamai kajih, haba khlem ïoh jingmih jingbsa lem. Ka la pyrkhat ban ïa poi kha biang ban dup bsa, ban pynheh pynsan ïa kita ki khun kynthei jong ka. Bad pat nang roi la ka jait ka kynja. Kumta, ka la wan poi kha biang bad uwei u briew uba na kita ki marjan shnong. Bad une u kylla long u kpa nah jong kita ki arngut ki khun kynthei jong kane ka briew. Hynrei ka jinglong jong une u kpa nah ka long kaba sniew haduh katta katta. Une u isih ïap, u isih im ïa kita ki khun san jong u. Bunsien bunsien u tied u sympat ïa ki bad step bad miet, kumba shah sympat ki blang ki masi. U leh beiñ, u leh sait ïa ki, u pynshah jingit ïa ki, u pynshah thngan ïa ki, haduh ba ki la rai khoh kum ka nap. Ka met ka phad, ki kti ki kjat, ka dur khmat ka dur khmut jong ki, ki la sah sa tang ka shyieng bad ka snieh suda. Bad ki khmat ruh ki la lam shapoh kum u briew uba dang wan mih napoh ka snariap. Ka kmie bapli ka ithep mynsiem eh ïa la ki khun. Hynrei ka burom ïap ïa la u kpa nah. Teng teng ka ju leh ïeit ïa la ki khun jong ka. Phewse, kane ka jingleh ïeit, kane ka jingleh jan jong ka ïa la ki khun, ka la nang pyrhem shuh shuh ïa ka jingbitar jong u, kaba nang pynlong ïa u ban nang leh sad ïa ki. Kine arngut bapli tang kum ki khynnah, ba kin leh ei ei ruh kim lah. Kumta ki shu shong pynrit mynsiem mardiaw. Khamtam eh haba u kpa nah ar dukhi jong ki u sah ha ïing, khlem leit trei leit ktah, khlem leit ka bylla ka sngi. Sangsot kine ki khynnah bapli ki la sah sa tang ka shyieng bad ka snep. Bad la paw lut ki pain ka met ka phad baroh shi rynïeng. Ha kawei ka step, ka kmie bad la u kpa nah ki la khreh la khrum, ki la song la ka ja ka doh, ka wait ka star, ka khoh ka tram, bad kiwei de ki tum ki tam ba kin ïoh leit rah sha lyngkha. Bad shuwa ban mih na ïing, ka kmie ka la sneng bad ka la pyni ïa la ki khun ba ki dei ban da leh tipsngi bad ban da leh don akor bha baroh shi sngi. Bad ba kim ym bit ban shang makia kylleng ka shnong ka thaw, ka lum ka wah. Hynrei ban shong khop ha la ïing bad ban nang leh ki kam ïing ki kam sem, bad nang dung u kba u khaw, ban nang shet ka ja ka jhur, ba kin ïoh ban bam ynda ki la wan phai na lyngkha. Bad haba ka kmie ka la phai lyndet na ki, une u kpa nah u la wan sha ki, u da byrngem byrsit ïa ki baroh arngut ba lada kim leh kumba la hukum ïa ki ban leh, un sympat bad un pynshah ja pynshah jingit ïa ki. Ynda kine baroh arngut shitnga ki la ïa mih bak na la ïing, kita ki khynnah bapli ki la sdang ban shet ka ja ka jhur bad ban ïa bam de arngut arngut. Ki la lum la sar ïa ka ïing ka sem, ka kper ka prah. Ki la dep ban sait ki tiar ki tar, ki jaiñ ki nep. Bad Haba la kham lut ki kam hapoh ïing, kine arngut ki la sdang ban dung sa ïa u kba ha phyllaw ïing. Te la ong, katba ki dang ïa dung ïa u kba duk shi duk, baroh shipara kumta. Bad katba ki dang ïa kren ïa ka jingshemsat, ka jinglanot pap jong ki, namar ka jingshah lehbeiñ, ka jinglehsat jong uta u kpa nah jong ki, ki shi kynhun ki siar ki la wan puh ïa uta u kba uba hap ha madan. Haba kine arngut shipara ki la ïohi ïa kane ka jinglaitluid jong kine ki siar, ka para ka la ong ha la ka hynmen, "Ko kong, a ba ngin da don ki sner ma ngi te mo, ngin shu her noh soit nangne, na kat kane ka jingshah lehbeiñ lehkhoh ïa ngi, na kat kane ka apot sangsot jong ngi, mo kong." Kine ki kyntien jong kata ka para ki la leit shoh jingmut tiak ïa ka hynmen. Bad kumta ka la ong ha la ka para, "To hep, ngin ïa kem noh ïa kine ki siar, ngin ïa phut noh ïa ki sner jong ki, bad ngin ïa thung ha ka met jong ngi, bad nangta ngin sa her noh bak nangne." Kumta, hangta kine baroh arngut ki la ber la u khaw u stait ïa ka madan madiah baroh ban pah bad ban pynap ïa kita ki shi kynhun ki siar. Bad haba kita ki siar ki la wan ban shur sha kine, ki la kem bad ki la phut ïa ki sner jong ki, bad ki la thung de ha lade. Hadien kata, ki la sdang ban kynting ïa lade malu mala sha jrong. Bad hadien katto katne por ba ki la pyrshang ban ïai pyrshang, kine ki la sdang ban her sha jrong bad kham sha jrong. Kumta, ha kaba nyngkong, ki la her ha kylleng ka kper ka kprah baroh. Bad haba ki la sniew khlaiñ, ki la kyntang tiew shalor ki dieng. Hangta ki la ïa shong langkhop baroh shipara. Bad ki da ïa kular ba lano lano ruh kin ym ïa hiar khyndew bad kin ym pynïadei khyndew shuh ïa la ki kjat. Haba la jia ka prem miet, haba ki kjat jong ka sngi ki la dop eit khatduh ïa ki lum ki them ba eit ba thiang jong ka ri Khasi jong ngi. Bad ha shuwa ba kan sep, ka kmie bad uta u kpa nah ki la ïa wan phai na lyngkha. Kine baroh arngut ki la sniew lyngngoh jlang haba ki la ïohi ba u thlong u synrei, ka shrang ka prah ki sah ha phyllaw ïing. Bad ka ïing ruh ka dum tliw tliw, khlem ding khlem theh, khlem syrngut syrngiat ïano ïano ruh na pdeng kita ki khun jong ki. Ki la pyrshang ban wad shane shatai, hynrei kim lap kim shem ïa ki. La ki khot la pyrta ïa ka kyrteng jong ki ruh, ym don satia mano mano ba theh ïa ki. Uta u kpa nah u la ing khongkhait bad u la sdang ban byrngem byrsit hangta, ba lada u tang shu ïoh ïa ki, un sa sit ïa ki kumba sit ïa ki symboh khaw ki symboh kpa. U la leit sharum sharum, shaneng shaneng ban wad ïa ki. Bad haba um shem lei lei ïa ki, u la at nud khia. Ka kmie ka la nang tharai ba ki dang ïa leit kai shatai sha ïing ki paralok ki parajor jong ki. Kumta ma ka ruh ka sngewdom, ka la sngew bitar shikatdei eh ïa ki. Ka la sliew la ka ding ka theh, ka la khreh la ka shet ka tiew, bad ka la byrngem byrsit de artat ïa ki da kaba ong, "Kan da ïa wan shibet te, ngan khum bad kti bad kjat, bad ngan sympat da une u tyrpait artat. Tang ïa ka ïing ka sem kam ïa tip shuh, ka shu ïa shang sadai bad hynmen bad para." Hynrei katba kane ka longkmie ka dang kren wei briew kumne, shu kyndit kynsan ka la ïohsngew ïa ka sur jingrwai bynñiaw na ba shajrong ki dieng kiba ïeng hajan ka ïing jong ka. Ka sur ka long kaba sngew myllung sad haduh katta katta. Ka la sngap bad ka la pynshah shkor bha tad haduh ba kam nang shuh ban shet ban tiew. Ka la shu sngap tynneng kumba shoh bih. Hadien ba katto katne por, haba la plie ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ka, ka la sdang ban sngewthuh ba pleng kata ka sur ka dei ka sur myllung jong ki khun jong ka hi. Kumta, haba ka la shah shkor bha, ka la ïohsngew ba ki ïam sngew myllung kumne. Ko mei, ko mei. Phi la leh beiñ leh sad shisha ïa ngi. Phi la pynshah ja, pynshah jingit ïa ngi ha ban da biang. Phi la burom im, burom ïap ïa u kpa nah. Bad phim ïohi shuh ïa ngi ba ngi la sah sa tang ka jingïeng ka snep. Katto te phi mei, phi la suk to mei. Ngin ym pynjynjar shuh ïa phi naduh mynta. Bad ngin sa phet noh kylleng. Bad ngin sa shong noh ha ki khlaw ki btap. To wat wad shuh kein mei ïa ngi ki khun rangli jong phi. Nangta ki da her da thur baroh arngut shapoh ki law bah ki law san. Ka kmie ka la wan mareh bran bran shabar, ka la khot ka la khroh ïa ki ba kin wan phai pat sha la ïing. Hynrei kine shipara kim pat thew satia shuh ïa la ka kmie. Ka kmie ka la ïam peit dohnud dohnam ïa la ki khun ba ïeit jong ka hangta marwei la marwei. Hynrei ki jingïam jong ka ki long lehnohei. Namar ki khun jong ka kim wan phai shuh bad ki la ïeh noh shadien ïa ka tang bad u kpa nah. Man ka sngi ka kmie bapli da ka mynsiem ba sngewdiew ba sngewkynjah, ka kmie lynti ïa ki ba kin wan phai biang. Hynrei tang ka ïing ka ïaid jong ki kam ïohi shuh. Ka shu im tang ha ka jingkhuslai haduh ba kan da khlad noh na kane ka snieh jong ka pyrthei. Naduh kata ka por ki ïathuh ba kita ki khynnah baroh arngut ki sa kylla sim noh bad ki ju sin ïa ki, ki lang byrku. Bad haduh mynta mynne kine ki jait sim kim ju hiar shuh ne ban pyndei khyndew ïa la ki kjat jong ki. Namar ba ki da ñiewsang naduh kata ka por. Katkum kata ka kular ba ki la dep ban ïateh baroh arngut shipara.